Kajing tap kerteng jogi kertong banyakun ni election MDC kaban salong hak arpoi trik rempang syaki HEDC kelas sedang nadu menta kasengi ke arpoi trik kala lengkot hagaba menta kasengi sedang jongjing tap kerteng uwei ukurtong na Mausen Ram constituency uba Daniel Walang ubala penti kena banyakun ni election kumu kertong shimet ne kertong klamseng ubala wan tap kerteng yela deha office DC East Khasi Hill Shillong banyakun ni MDC election syaki HEDC na Mausen Ram constituency habakren hadin beladap tap kerteng uba Daniel uloong baka dauba kebala ketik ya uban mi madan hakenik election kadai namar bu udon katong mat pen klain mana pen skemi kiriti dustur ki borsen syar hima borsnong bat kirai uni orang ba ude unoelam barim ke BJP ubala mino naka parti bat ude uwei negirang ba kathain Mausen Ram ubala judon bentah ki kam imlang salang bat ki kam pat ba bat kum unoelam seng halang haki por mensyua Walang ya lawan tasi ban file nomination komo kertong simet naka khat ar Mausen Ram atau Mausen sponsor Tapi bawa pelong ni piu mi khmat banyak kun ni MDC election. mahajing shisha boleh bakal penlong yenga bagan wan banyak kontes banyak aireng ni MDC election kadau ba ahi galong ba ngala amla asyu ban supait na jengai amar boleh bakani gamde ka kap kai bi nomor ka discouncil kadai ka subject lani kamat ka ba ngini karen kumnung inang penklain ya ka ba kilong shwa kilabo lade ka jinglong try kendo siap lani ka riti ka dustur lani ka yet ka hima andrei ka ba isang shot kalong ba ya ka ba i sep JJM ne khalsroi ila mait phang andrei hadu manta meni ngai i ba nakaliang ka council ngai ba hadu manta ka tang tlot ba nomor boleh bingi ba lada kajai bereu jungi ban penklai kajai bereu jungi ngidon kam monora ki anji bakhlai nomor lada ngimdon ki anji bakhlai kata kamut kajai bereu jungi kan plot nomor boleh bangin syia keren tangka ktien bonong ba ngidon kata ka riti dustur ka balong kerpang lani kata ka an ka jinglong try kedo ka siap ka ba ngi kumki try jela lani kita ki nongsong snong jongani ka state kari khasi ba i jungi bangi long try klem kinu kijing pensisya lani klem ki an ba biang kanwan ra ye kijing dunong lani kijing mai kalong dien ka jungi nomor balai bangai i hadu mantamani ngila don ki hima ngidon ki rai ngidon ki hima sordar sirdar wadadar andrei ka balengo kalong hadu manta bun na pedeng ki hima ki jungi ngimpot don tang ki an bat ki kendon kita kumong kecin nongwei ka akan rul tegani kawan ra jing ma ba bat ka ba ar bangi pai seki sinong ki jungi ngiyo ong bangi ki sinong ngidon ka dorbar ngidon ka ikhtiar ndrei habang ye pai ki sisa bade ngimdon bor ngimdon ikhtiar nomor balai bagi anjong ka sinong jong ki sinong ki jungi ki syukut tang ha po sinong hi ladang ngimi sabar bun ki an sinong jungi ki yapno tegani kalong ka jingma ba kaban wanra ka jing monsawi kalong din ka jungi nang kata kadau ngadon ka jing sokya wala ngalong marway oi ngaklemi nakanu ko political party ngami kubu kertong simet andrei wala kataru ngadon ke jingkermen ba yo lesi ya ke banga nga kumwei rangba ubang ala trei ko konstitusi lah man ka por lesi bun na preng kinok syong ngatrai la bun ki yatip lot ba yanga brofai kumu ba Daniel lani kumu badu namar nga shajdon baru ba ngalaju longteng kumwei na preng kino elam seng balang ngalabat kum presiden KSU jong ke border unit kini ki berkhoi ki la shu pen pisa yang ngamla sha shu ban shu syong hayeng la ne ban shu ya keren nabar nang kata dau ngala don ke jingmut ban ngala perkhat sani ba ya ke ga bakasap katalen ke bau blei wai ke ga jing syampang ke bangadon bat ke ga ki idea gi mangadon kumnu bangin persyang ban penklanya geri bekajai beriu dakanu kalenti ngakwa gan ban wan terwa khma upai ba jong ke Mausen Ram constituency borok wei ba lada pi ibit yang skoba ban ailat yang mentaka genti bangan lek apa ka discouncil ban yasa ya ka saw kasian jong ka longdien ka jugi nomor boleh bakat bang import don ki an ki baklan ngimla bani lek persya ber ki wei nomor boleh pek kini ka sorkar ka state government ka jugi menta gila sedang banora ki policy gila sedang banora ki an ki ba harukom tumba kum gani ka IMA mo yong ka investment megale agencies kani ru ka anye le ho ngimong bangi persya kita ki berkhoi ni priang tang ba ka wei shwa ba kini ki nwan ngiron kam ban penklan gen kenang ba ngin laj na ki jima gen hadin habot kenang ba kalong dien ka jungi kimde ki bani kenduk mau siang
Namar ngipet lada ngipet ya kamanta ngihapan perkharu ya kalong den ka jungi kumdung in le da kanu kalanti ki bangi ngila ban le ban kumwi na pedenggi samlarang ba ngakwa kan bangan senyang kenang ba imlong try baleng ong kumta nomor teng ki don ki kam ki ba ngi hab ban le hal ka jong ka khando ka siap ngi hab don kam ka permission tikini ki brokoi kilong kalong kelan haju mo kumbang ki don ki aka successful ru ki don ki rules ki akan rules ki ba let's say kumbang ka constitution bagi ai bor ka disconsil ban sina an hang ni hi ki don pade se ki we ki banta ki ba penduk bor pade balada ki an jo ka disconsil ki tungku ki an jo ka state government kayap no ngim la ban ya tai tikini ki brokoi kilong kadai ka kamram jo ka disconsil kadai ka disconsil kadai ka thmei ban ai bor ye ki hima ban ai ye ki ba hima bro ki badon apo ka bri jungi nyo trap bakin don no lagi jong ki an bagi kendon ke abang iladon lagi jong ki an ki kendon tamot ladang election no shenuru idon gen ga tiar habidei man pa ya karkom long hakikur ngingim judon ngim ai bor kikur hoy menta ka disconsil kala persyang hendai kani ka kani kena don kam susu bat penkhlain namar belai ngayu i kani ke jat bri ko jungi unu bri ula ban sim ya kanu ko jat ka bau sobir klem ki kendon klem ki ai namar belai ba ki dorbar kur lani ki sengkur ki jungi kimdon ki ikhtiar ki bakhlain tengah kermen banang ni syakmat ke diskonsil kan le ya kani ke bentaru barlada ublai u ibet lomkat ka jing kersan lang juki nong shinong ngala lese lada ngayok rung hadis konsil kini kimat ki ba kong santam ki jonga ba da kumnu ka thong ka ban kong ka jonga hi kamat ka ban kong hi kalong ba ngin penit ngin ra no iki an bat ki kendon jong hima haman lagi hima ki badon ka bri jung dari khasi bro we ka bahar kalong ba ngin penitu no iki an shinong ki jongi kenang ba lada ngimi syabaru ka an shinong jongi kan yeng henrai borobor ki an shinong jongi ki long tang hapo ka boundary jong ka shinong ka jongi Nrai ladang imi sabar bun ki ansinong ki kendon sinong ki jungi kiap no. Te kini ki berokoi ke pentolot ya ka jai beri ko jungi habang imdon ki an ki baklan kemut ngimla beni le persia benom no. Nrai nga tangkawe nga api lagi pai ba wat du mensim wadu jingkerman nomor belai bagani ka jai beri jungi kadai ka jai beri ka bayele. Kamdai ka jai beri ko ba pendam nadu mensua ki long sua ki jungi ngi i komuter sing kung kian long ba kidai kita ki jaka jaj beri ko jungi kedi jaj beri ban yale ngimde jaj beri ban pendem hanu te nang ngakarmen ba upai ba nong sinong jong ka khatar mo sunam konsensi unpait ban unbisar lada u idai ngakarpat iki bakin so ba ban island lem yang menta ka kanti bangan rung hapo ka disk ka automotive council kenang bangan la ban ya site ya ka sau ka sian jong ka longden ka jungi kenang bangin pen klan bat pen scam susu te tang ini labiang ka yo ka kot ndai gitu ki beri balanang mastat kita kibri bela tray ya imlang salang ndai bopli bakin mi syakhamat kidon ka buat tray kam kidon ka plan kidon natok syenong ndai kini bopli nakadaw ka jingdop kimdot ban mi dan ndai hakani ka genti ka bamenta sashi simpat ngawan ban mi syakhamat ban ya kontes kumu independen kan ini nomor balai ladang ya kontes buat nyila ban yo ki political party tambah ladang isu sim kelumar ki political party ru upai ba un perkhat yangi bong ini ba Daniel Walang ikwa election tang ban mentoi simen na lani tang ban yo pisa pun ki bopli ki nong kendong jungi khamtam ki sungai pe ya ke ga bagi beri ki pan sngau te hendrai haba ngai le ku mungkin independent candidate kam don syu kum kata ka jing sak kano ka benengkong ka pahar kolong ba ngani le kum independent candidate ru ngasno dei namar balai hadis konsil kam don te ka an kin tiap sang kamdon ka tiap tang nomor balai teng yang ngijit ya ke UDP ngim tre ya ke NPP hendrai ladai ka por pani kini kia tailang aju hendrai yang ngim tre kongres ha ni kersian ya ke NPP tamban ladai ka por pani kini kia tailang biang aju ti teng apa gini ke jinglong political party ke jinglong party teng ngalai thaj nang kata daw ngong kabhay nga ban sim garai bangan yele kum independent kami